ni napo parti kongres ni kani gawe ne ki jing pengkrek jongi gede ne menta ke MDC bat ka MP tena kata ka daw ba ni pelong kani ga jing elang chong ki youth hadin ni pelong ke mahila bat di sisiro kade ne menta ke election ni long beredi ban de la kade ha ko February na de hununu kopor ni long ba krek bat kani ka MP bat ka MDC ngin don jinge re kata syong ha ka state government pumno kan le ngilong ki baredi namar ba ni ngala instruction of office ro ngin sa tho na ka city shaman la ki block wakin propose na ki candidate barabar ni hapo party ya ki candidate kade barabar ka proposal kawan na ki block ki district kawan hapo state level ngin le kata Telano try katakan sedang nak ni ka proses pan identify proses nado hapo nado manding in sa circulate na ya ka ayo barbor nile au nai nombar hi but ki list ni sayo di sembar in sa declare no barbor way baki la declare no ya ka election lono kan long ni declare no ki candidate de ka proses ni nado manding in sa sedang ki senam ki ba lalek ni yo sngoba ka kongres ka don ta ka election committee na ka state election committee na anta ka kanti ba ka ya kunjuk na ka ngi don ka election committee jong ka state ka don ka election committee jong ka district te kitu ki member bala don lepahi kam don gano kono gajing change like yo don ki bami ang ni hantai ni sa pendap pre kumbalong menta ka state election committee jongi kalong intact but ka district election committee jongi kalong intact baru-baru ni kumtai katanga ong epi ka don ka state ka don ka district election committee ka don ka state election committee kapan decide ki candidate singin sele vote for MDC no ta ka MP ro ka joy proses ni abi ai so muliso ado gini ki sitting MDC yoki kini kun bidang ibun bani pun namang iso ba komo MDC na mairang pero kala erba un ka benjon shin pi ngam tim ki suang re ka to besngi khot meeting 1 MDC mairang 1 ya kata ngam nur ban ong yo don ki ba join kamtam ke MDC bam ting kani ka anti defection kamdon yo ulai do nam tip re kumbolong menta kidon ki MLA ro ki ba yo ki ba kwa ban apply kidon ki tu bala MLA kani ka por bala dep yo ki kwa ban yele menta tingi ngilong open la ka an ka sha ya ki MLA ban yele ngi sha la do yo don ki interest la ka don kanu ka jing khang na liang jok ka ai te ya don ki bami UAR ngamlut mon hi ke ben join ki boni ki blai kendo nga kamtam na ka han ka royals ki boni na ni na si jantiar ki boni blai kendo nga ki ba don ke interest ban jele tengah try hadu disembar hinda ka proses chungi kala ya in setip exactly kan no ngut min pon hakano kudur pin chong nong remi ni ki kartong pin bis no ki ai tiket jong pi ki kawai kade hakajing start jong ki block namar ka tiket MDC hi kam don ka interference na po Delhi ka shong be ha ka state to gajing start jong ki block you know kin jet la ki block kim yo ta ting ni wan ni pha ke delegations ni wat reu no ni pha ke delegations te ka criteria hi kade ba uno member jong ka party udon ka hok ban apply te ting ha po kim yo ting la do wan menta ka sngi ne join apply la shai ka don hi inland de ka dari ka kriteria kumbolong menswa mentaro ka joyo member jong ka kongres na apply menta ka sangi ba ka kongres